Baka eik baro ka ba mi nakasyentor usyakri ko jong me. Kalalong ka jingkar ku yang aning kong ubayan nagani ka jaka ka kentang. Hoy yang ilang baro kibadan ka ni ka jaka bat kabayos ngaw ya ka ni ka korpan sawa. Idat IT bang idapan kentang haga karteng ka jong me Jisu. Amen. Ngai ngo yo blay ubala pelai nga badan peliru ikan ikalat ban poi sa hisin ha kani kari ban kani ka snong ka ba i ka jong pi hangni ha Bangladesh ai kublai karpang yagi dekat jong ka mission boat kam tami pastor Samuel Dhar pastor Piki Hujan kibaliyo ban wer nga hakani kejaseng assembly kaban ribuar hangni hapo Bangladesh hakani kejaka hapo Putih Chora Ponji mo tigni dikasin kabalai ya kabangan poi hakani kari Bangladesh hakajing syakri kajongi yoblay ningkong ngalapoi hapo nirala adi nang tang ngalapoy po kalin ponji makla kalin ponji bar kani kani kasin kabalay naman kamsuk kenmal ki kintin sedang ni bon ki ponji nang tak ki kerteng rubun ki kerteng doha nai Putih Chora di kerteng doha nai manggol ponji ru ngasu kerteng doha ti ngiwan ladu menin ru ngabam doha ti kalong ka ba Sultanat berkemen dengan bahadu bangunan po Shalong lah seperkat hi banyo kita gidok ha Bangladesh bun berkelayaro hi gidok ha sini. Dai kublai ru nak bentak ki pastor ki betray saya kini kejaka. Right, i pastor Ruminus ngelaju itu puar banglawan sisin nang tai pastor Dylan ngadang si itu mentah. Ya kini kapur ngam semlai i pastor Pyren dengan ngek bidon ki kam ki jong i ha kejaka ka bidon. Ai kublai ki long kpa ki baju petelun ni ka kam ka jong blai hang ne po ri Bangladesh ngasu thu ba ka kam ka long ba khyang ba ka kam ru ka long ka ba e adu kata ai kublai i phi ki khun samla ki long kmi ki long kpa ha ga kerteng ka ba thyang tam ka jong tra Jisu ai kublai phi ki prabngai ru ki ba yo ban wan na ki wi pat ki jok snong ki bidan keleng jong kani ka ri Bangladesh ngasau thu mensua kapor ka bangap wan support ri Bangladesh ngadang mut bagi khasi jungi ki basa support Bangladesh kini ki basa bitanga bordar dauki ngasumut nur kumta dang larung hapo dauki nyewan hapo nirala ani songkali hadu belas ngau tak hadu kata-kata tindak lihat thu kana ki om bagawai ke snong khasi ke jengai di 4 kilometer sya kawai pat kajaka khasi kam de besuk ya pi pinia be hagajing syakri blai kada nyai ngo yo blai lai bo re pi ye ka kam ka jong blai bat pinju ino igijing syakri lang kam tam gi jasang assembly kum kini bat gi jasang jong ki youth conference jong ki samla to blai unda yo ya kaban kerku nganum boni tie na ka por ni poi syaka tien ka jong blai hoy ka program yang ai labu ya kabangan Quran Sibet janmit balasai janmit tenre nagdan katukan ni kidaw tinglayo ban pendek bi pastor Samuel ilo nga shim na mantano step basa shim ya ka balasai ban kran ni kaktin ka jong blai hoy naman ni sa Shalong hadin bakilaya bahagi program kamtam kisi sa jan ni don dagi team ban yakran bagi subject ki ba fair ni yakran andre habang wan po ri Bangladesh ngalap ba ni ai like luat yang ni bani keren ya kaktin ka jong blai te kan ni step ka pementangan nom yalap renga kwa ya ka bangin like kum ka jikai na kaktin ka jong blai ha kan ni step ka pementa ya ka bangayo ya ka ban puli na ka city ka jong Paul na ka city ka jong Paul sa kinong Rome
Kelonong kaban riu bat kadkhot kaba khat sao. Kasiti ka jong Paul si kinong Rome kelonong kaba Henriu bat kadkhot kaba khat sao. Ngan puli ki kumne itu ki badan ki Bible ki jong pi pinpai ki Bible ki jong pi ki kti ki jong pi. Itu ki bamdan kin sngap yanga ya kaban ngan puli na kaktien ka jong blai. Ai ku bleru na kaban jong pi ki basyong tu ki lom ya kaban pisha skor ya kaktien ka jong blai. Bangangai bau blai yo ya kaban ker khulang ya piru pidana tu ka jaka. Namar ka pop kan omdan bor syu halor jong pi. Naba phim long syu hapo ka hukum. Henry hapo kajing ai tangan puli biang sa isin. Namar kapot kan omdan bor syu halor jong pi. Naba phim lang syu hapo ka hukum. Henry hapo jong kajing ai. Nyai ngo yo blay nilayo ban puli kan ikatien ka jong blay. Bat ninyo ya ka ban koran ya ka. Namar ba muha bangawan sa sini bun sin ngakren gini kanaret dakitin kasi. Bun naki kim sngau tho. Te gini gibala khamhe hamsan ki sngau tho khandiat mo hajak. Te kambun nang fi kham flu ban kren kitin penan. Kitin Bangladesh ru fi flu ha ngapat mo pi asu tho ba ya kani ka kitin. Tingam tip la dang akren ka kitin ka jong blai ki don ki kentin khasi ki khamlong tenrai dari fila ban so tho kan no. Tinga dwai yo blai ya ka ba ula ban ai ka jing so tho. Naga bentar jong pi mo ngan keren banglaru ami janena te ngan keren penaru ngamnang keren warjan tiaru ngamnang tengah hapan keren baik nak kasih tau beli yo ban kerku pi gani ka kentien ngan sim naga bentar ka ba kham syapo Henry hapo kajing ai mo pi ju asngau nam ju asngau hai gani kentien jing ai yo asngau nam yo asngau mo kan yo asngau dai gani kentien jing ai to pitip kamut kumno tingin ya keren kam juliu mo mungi em kani ka perthai dai kani ka perthai ka bangi em menta kani ka perthai ka bangi em bek mu baki briu ki bangi khle mungi khle baki wei pat ngi khle baki wei pat ki jai banriu ngi khle baki wei pat ki jai nyam nata ka jinglong ka jong ki briu ru ka pher iwei ne iwei idon ki briu ki ba bha ki don ki briu ki ba sniu dai te nang ta kan ka jing em ka jungi ki briu jing em jungi ki briu ni dan sibun la ka jong ka jinglong dai kham tam ka jinglong ka basniu ka kham dan bahangi ki briu dai ki dan ki briu ki ba khlan ban tim si ni ma ki si ki ba mata kum ta senrang bat kan thai mata ki si menta la khlan ma kan ki tim si tang ya mai hi ngasam bat ni mai par mata wat ki briu tang tang kim dan shu ka to ki jingnyau buram mo la ya kran bagi kitien ki bamlong ta ka ka jinglong ka jungi ki briu ki si ki ba menta nangta ka jinglong ka jungi ki briu ka long ba ya ka to ka jinglong bishni ka rung mo hagi jimot ba ka donot ka jungi teng ni kum isi eno teng ni kum bishni re eno dan ka por ka bangi bishni bagi briu ki kieu dan ki briu ka por ka bangi sui bishni lagi bishni ki kita ka jinglong ka jungi ki briu teng ka imlang ka salang ka jungi ka bangi salang teng ni si bon ki mi ki jinget thot mo ki jinget thot tang ka benta ka nge thot tang ka benta mau put jong ka yeng ka sem ru nge thot bat kum ta ter te la pipek mo ki so baman na galatia ki babon ba ki thu sepang ka jinglong ka jong briu mo ki jing pi hun ka jing klem nata ki jing kwa brai nata ki jinglong ba sniu ki jong briu bat kum ta ter nata ki jing blien ba sniu jong ki briu bat kum ta ter tingi ai ngo yu blai na ka menta u blai la pha ila jong khun ba khamarwe kan ka perthai tau jo jisu u ba kwa ban plai kan ki jinglong ki basniu na kini ki pop jong kan ka perthai na kini ki jinglong jong kan ka perthai te kani ka jingai ai kan ki kumni kwa ban pensha ka jimot ka jong ka kalong kani ka de ka jingai ai la pi pe ka tin ka jong blai la pi puli na do ka basdang ban hadu ka bakut jong ka bible
Kidon kembalai sepak kentien, ki kentien jingai ai. Mo nadu ke testament ke berem, hadu ke testament ke batmai. Ki hambun ki kentien ke testament ke batmai, ya kani ke kentien jingai ai. Tiga ni ke kentien jingai ai, kadi ke kentien kaba nanong kadi ke jingai ke jong blai, ke jingai ke jong blai. Yang abad ya pi, kadi kata kaba lesing aban ong kabor. Yang abad ya pi, ya kabangila banle, ya ka kabangimla banle, pisuto dan suto. Kani ka jingai kadi kata kabor, yang abad ya pi, bangila banle, ya ka kabangimla banle da kabor lajong. Dan sibun ngai ngadi way, ngahaban ong ya kata. Agapor kabangadang imba kani kapertai mo ngadan dan sibun ki jingling ki basni ki bangamla ban betat mo nadu dang kena udrok sulayo e ka jingim ka jonga kiat kalayo e ka jingim ka jonga sigaret ula temrau ya ka jingim ka jonga man banga persyang ban like na kini ngamla ban like na kini ki jingling ki basni ban oi dan kepuar ke bengalakala ke bemut dan kepuar lalai jaseng la pak duai henry ngop singop ikti yo blai ikti ke kam ke jong blai henry mla te dang la duai dang la yet kai ke jimbam la ke jonga ngakeli okay kita ke jimbam la ke jonga kadai ke babon kata ke jing persyang ya ki jing melin ki besniu ya ki jing long ki besniu ki jonga ngapersyang dakan ni ka jing start lajong dakan ni ka bor lajong so dakan ni ka bor lajong pinom la banyale ya ki jing long ki besniu herai dakan ni ka jing ai ka jong blai ula ai bor yang bala banlat lagi ni ki jing melin ki besniu man dakan ni ka jing ai ka bau blai ula ai yang ngalaban lat ya sibun ki jing long ki bau blai subha haga jing im ke jonga ada fikirli sibun ki beriu ki bangalalap ngakeli kum no pilak ke kiat kum no pilak ya gini ki jing lim besni yang ngimla da ka bor ke jongi henry da ka jing ai ka jong ublai da ka jing ai ka jong ublai bun senteng tangi ki beriu ki bangidang dan ka ni ka partai nyekok bat ngia sarong kamde da ka jingla ka jongi Hei, dah ke jingai ke jong blai. Dan sibun ki beriu, mo sarong ni ladi bekilak ban yalap. Ki sarong ni ladi bekilak ban duai ki beriu, bekiyok ban kia, ban kuat ban kia. Di dan ki beriu, ki basnya bekidan ke jing start, mo ban yalam, ya ka administration lese ka balang ka bangidan, ha ka imlang ka salang ka bangidan, kamde ka jingla ka joki. Hei ka de ka jingai ke jong blai, bula ai ki. Kapa pelai ki bakila banle kumta tinggi duai ublai ni kebadan nak ni gaji asang mo ki samla ki long kemi ki long pa lesi pidan ka jinglong lesi ka bamla banlek mo ku batek ka bakomi pi ngan ka jing start ka jong pi da ka bor ka jong pi pinom la banlek na kani henry da ka jingai ka jong blai kan pelai ya kata kijing te kijing home ha kijing im ka jong pi pi sotu kata kijing ai sotu ang tanai ta ka dei kijing ai kani kijing ai ka dei ka benta jong kijing ngak jungi kum ki kristan kalong kijing ai ka ba koridor ka jong blai hanga bat happy mo hadin bu jisu lawan sa kani ka pertai layalap ya ka gospel ula syayap halor jong ka ding pna bat kani ketika jingai ka bu jisu hi ulai hanga badapi kalong banginile persya ya gi pop ki babon ki bawan ban ker saudong ki bawan ban rung hagani ka jingim ka jongi balaong bagani ka jingai kalong ka bakordor hadu kata-kata yangi ki banget kani ka jingai laong kalong lesi ladang ikuran kata kadur kalong ka bamdai hok banyo mo ka bamdai hok banyo manga badapi Hei, dah kerja senang ke jong jisu lawan sini ke pertai. Bansiu spa yang ibaro
ya ka bangim dai hok ban yo ni yo ya kata ta hok ka boleh ai ni da kajing ia da kajing ia mula pidana ka ni gajisan boleh la pen MUP boleh la kerku UP boleh la pelak UP na ka pop kam dai kajing la ka jong pi pin su thu baka dai kajing ia ka jong boleh ada sibuan ban keren dengan ni ban pulih kat tu kat ni keli ki bentan ka ketin ka jong boleh ha ka ni ka step ka mentang lada pulih siapang ka jingai ai ki kai ki bebun kidan kumba sispa san phau tuli mo ki ba keren siapang ki jing kerku lani ki jing mentoy ha ka bedai bat ki jingai ai ha ka testament ka thamai but san phau tuli ki don kita ki jing kerku ki ba ai ka jing kai na ka bentai jungi sepang kata ke jingai ai kum no bangin im kum kita ki khun ki jong blai ha ka ni ka perthai long bangin ki jingai ai ka long ka ba jeliu ha la nang ya keren ya ka nama ka dei ka kentin ka bakan zaman sim ka kentin ka bakan zaman sim ha ka jia dei ka jungi bat ublai kani ka kentin jingai ai ka dei ka wen ki kentin ka bawan ra ya kata ka relationship kani kata ka jia dei ka jungi ubriu bat ublay ubriu bat ublay mo ka pop laom ba ka pop ka pania khlat yo ubriu andre haba ubriu la kala ka mumut ba ulama yo try kani ka jingai ka penia dei biang ini saisin bat ublay tangan poin nak sigi jimentoy ngampak ban keren du sispak san fotoli gi jimentoy desin lang yeken kani wai pegawai kan sim daki benai ya ka bangin keren kendiat ki jing mentoy pipuli na ka Ephesus ka lenong ka baar berkat khot ka bafra pi ka baningkong ba raya thui kan ka jingai ai ka longkum ni la puli ka bentang da ka jingai ai la penyem ya pi bat yanga da ka jingai ai ka jong blai la penyem ya pi bat yanga mong isu thu sisin menu-menu lalu pipek kan kebentar bawang dan wiru ubahak barok ni la lepok mau ngilang tangki serjot-jot hak hamat jong belai hadirin bagi lawan show belai mau ngila panma bigi pop ki jongi ngila dua yo belai la ai bor ini daga jingai ke jong lapen im yang bal lapen im pi ngai ngo yang ka ni ka jaka ka bakentang ban keren ni ka ketien ka jong belai ladam de daga jingai nganum dan ka ni ka jaka ban keren ya ka ketin ka jong blai kani ka jingai ka jong blai kapen im yanga bat ya pi nyai ngu mo habang yo ban wan sya kani ka por ka pamentay ka bangin syakri yo try yo jisu ngim sim lakha kitu ki por ngim sim la yo i u ngim sim la yo smel ba kumlo ya lap Haringi aingu yo blai bakiladan ki briu ki bau blai la persat mesim kila tho ya kani ka ketin ka jong blai bahaba kila tho ya kani ka ketin ka jong blai ngelayo ya ka ban yalap na do ka por ki apostol la yalap na ki briu ki jong blai la aingu hakari kasi ka ba i ka jongi ya kani ka ketin ka jong blai kilawan ning tong ki missionary na po wheels Banyai ngo yung blay ka balang ka jungi hadin ka jing siyemmensim kung mangyakren man na. Bajoy bat ibawal la yalap ikata ka jing syay janmit. Bau bri uday ban like na ka pop. Ubri uday ban im ka jing im ka batamay. Te kumlungin ngay yakan ikaktin ka jang blay. Namar yaw jisu ngimsim la yu i. Yaw jisu ngimsim la yu i ya ka bau lek ki kambak. Ban penkuat ye ki bakya ban pen emru wat ki bayap harengal ang ipi habang ipuli kan ikaktin ka jong blay kay ka bapelong ni ban ngek ya kan ikaktin ka jong blay kadai lengba ka jinga kadai kata ka bor ka bawan mo nau blay ban pensu thu ini lemba ka jinga ka jong u ngek ya kan ikaktin ka jong blay pila ban pek nakikam jong ki apostol kelenong ka bakat pra bat ka punyaw
Kita sibun ki bentan nak tim ke jong bleng yang pulih pila kita ki bathok pila ban thok ban record ika mo da ke jing ai ke jong bleng niyo ya kini ke jingat don teng mungan poisa ko ke bentan dan teng kumni ki bengat wat hadin mangilakla ke bumut wat hadin bangilamat ya utrai kadan kapor ke bangilalet jiaseng mo kadang kapor ngelekit yang kam ka jong blay hari teng kawan ka to ka jing penram mo kawan ka to ka jing penram haga jing em ka jongi kawan ka jing keno haga jing em ka jongi bon sin baman mo usun ni ubisni ni ukwa ban pen phai ni pat sak to ka jing long ka berem ukwa ini ban pen kelon yang ni bat konta terteng teng kawan kapor jong ka jing artatien teng misi kelimo ya ladi hatung ngila yo jing penim hatung ngila mat sisa yu try haga jing em ke jonga haga jing em ke jong pi rengi aingu yo blay lemba kan ke jing ai ke jong blay la de pipet city se pol si kinong rom ka lenong ka balai bat ka arfulai ngan ongi pi habdin bapila kla ka bemut hadin bapila mat yo try la ong balapen kesan yanga bat ipi lapan kesan yang bat yapi om dan su balak ban mudoi usoitan melak ban mudoi yapi usoitan umna ban kedau ya gipop ki jangpi namar pila mat ya utran pila yo ya ke jing penem ngan pi kan kepor ka ketin ke jong blai lembak ke jing ai ke jong u la ong balapan kesan yang bat yapi kalau tip kum pila mo pedema mo fi job ya ke kes lapan kesan yapi om dan menu syu ya ke ban penrem yapi piat bet hagani kalenti what's no artatien kani gede ke jingai ai ka bu bleu a yang bad yapi doai ba kani ke jingai ai kan don haga jing im ka jongi nang ta kani ke jingai ai mo ka perla ini bangin yo hamtam ni kani ke jing im ka babam jukut barang yetip mun balingi wan jeseng balingi syakriyo blai mo menengi yo e to ke jing wangi mare ni be ban yo e ke jing im kababam jukut ni tip bakani ka perthai kalong siang syang basa kani ka perthai kalong tang sipor na kabanta bat jongi nrai ka ba ni don na kani ka por kalong ka thong ka jongi kalong bangin yo ya kata ka jing im bam jukut na sutana na ka wai na ki hagi service ki bangalit on tap ya breu on tap ya breu hadin badang yat ke service lakhot ban kren yang wei khun rang ba na takalong yeng namar to kpa jongki di kpa bompat mat yo trai bahadin katuk ani por bo trai yo ban shimno yo ulakala ka bamut tinga sutrat yo ta ukhun jong ta ka yeng habu ai jing kren di belamat yo trai wong pum lo kentin ka bang sutrat bah haga jingi im kristan ke jongi bunsin ni pet ya ke bekut kumnu kata ke jingkut ke jing im ke jong fi the end of your life lani ke jingkut ya ke jing im ke jong fi haga ni ke perthai haba fikut ke jing im apila yap mo haba piyap kumu briu bal khala ke bamut hadin pila yap kumu briu ubalamat ya utrai oh hoy kum ki briu ngidang ke jing kuslai mo bagi do ki be ki bathon ki jungi tang kawai galong bang ikemen galong ni so tho bo ni ba klat mo bre la pani klat ini na ka perthai ulalek syakata ka jing im ka babam jukut resipi sedang kumlo galong tiak ke jangpi hele pi penkut kumlo ya ka jing im ka babam jukut doa yo boleh ba penyo ka ni ka jingai ai ha ka ni ka por pi ki samla ki hep ki berit kilong kemi kilong kpa bangila ban penkut ya ke jimare thong ke jongi rengkat bat utrai hoy ngasusi bagi dan sibun ki beri ki jong blai ki balalong kum ki nong yalap ya ka kam ke jong blai ki beli treasure hem ya ka kam ke jong blai ki men sim ki bakordor ki lapai shaw blai ngai ha ka bakut ka jingem ke jong ki phaidin now blai ki phaidin now blai ki nong yalap ki bakrau jong ka perthai haba ki alap maki da ki lak bada ki pau hajar ki tut syaka jingalap ka jongki henrai pat ki do ya ka ni ka jingai ai ka jong blai
bat ha bakut ka jing im ka jong ki do ya kani ka jing im ka babam jukut doi yo blai bu blai ai bor na ka benta jong ba na ka benta jong phi bangila ban pendep ya kani ka jing mare thong nanta shu ka siti ka jong pol sikinong koren ka ba ar ka ba khat ar bat ka ba khandai tong ini pulika Kewla ong hanga ka jingai ka dak biang yeme namala penjana ya ka bor jonga ha ka jing telat minang ayo ban kren ya kani ka benta da ka jingai lai bor ini wat langilong ki batlat ni sot hukum ki bring dan sibun ki jing duna sibun ki jing bakla sibun ki jing alenti ka jongi mong ye kendo ni telat kum ki brio hari ni angu lembaga ni ka jingai ka jong blai ka bula yang abad ya phi kalong na ka jing telat open clan yang abad ya phi teng kam ding ka besok mo brio ki bakla ka mut ki dan sibun ki perlok ki besnil mo hadin bakla ka mut phi no phin kiar na ki hat teng yong kiar ki ni ha ba ya kendo masi ki dan ki brio ki bang ya kendo ha ki jet trai kam ka jongi ye kendo ki kam ki jam ka yede ka yethiet ha ki kam office bat kum ta ter ladam dei la ka ni jingai ka jong blai nginum la ban yang namar ni soto bo syaitan le ka jingim ka jongi namar ni blong ki bru ki batlat re da ka jingai ka jong blai lai bor nga bai ai bor lang ini bangin long ki bakhlan bangin long ki bakhlan tengah poi pat sa kawai ka bentana ka tin ka jong blai ka bangaya puli menna naba phim lang shu hapo ka hukum mung le kran spang ka jingai ai pila so thu spang ka jingai ai kat to ya ka banglayo bani kran na ka banta jong phi ke jingmot hang ni ba phim long shu po ka hukum nganang i phi ublay la ai ka hukum na ka banta ki jai ben riu jiu na ki jai ben riu jiu ke ba blay la khat lembang Moses bat kini ke hukum lai ki bakilong lese ki baki brio gitu ki por ki ba manswa kilong disiplin ni lade mo kini ki hukum kilong kum ki rules bat ki regulation na kamenta ka jai brio jiu ha gitu ki por ki ba manswa ki don lai tli lese ngalaban ong ha ka ni ka por ka benta ka bedai ba kita ki hukum ba ki por ki ba manswa ka baningkong ki ong kata ka moral law kabaar kadai kata ka ceremonial law bat kabalai kadai ka judicial law kini ki an kidai ki bau blai la ai lambau Moses bante ya ka jai beriu jiu bagi nomlong lengka mo bakalong ya baik ya nanti kata ka sensar ka khadar ha ka jai beriu jiu wa ka ri sensar pai ba kini ki ski ki bamenta ki dan sibun ki an mo sibun ki an ha ki snong ki thau ki bangi dan ru dan sibun ki an nanti ki hukum ki bante hagi snong kita mo bunsin ni si tho na se ne Bangladesh la bandan kum ta ki snong ba tho ombet ban hala ombet ban temsi ombet ban le kum ta kum ta shibun ki hukum khamtam ka ki sarkar ki sim ta ki labu shibun ki hukum teng ki dan ki hukum khamtam ka ri ka ba i ka jingi ko India ka bangiyo ya ka jing mani lai lot mo ha ka jing shakri blai kila dan katuk ani ki hukum ki sedang bante yang i kumno banginum yo ya ka ban sakri light load na ka benta ka kerteng ka jong trai kini ki ang la ang gitu ki por bagi brio kila ban long discipline de kila ban penbet mo penbet ya ka jing em la de bagi num em kulmar mo ka rukom em ka jong ki num em kulmar ha ka rukom ka jong ki ban kham tam ni kini ki ang la ni ki hukum ba ai ka long bagi nang ya ka ban siap tieng yau blai kai ka bau pol tho si perang ngai po rom la da pe jisu lawan sang ni perthai kadang ka Matias ka bla record hang tu na gospel ka kum Matias
Kaba record do Matias kalenong kaba cutway bat kan cut kaba tona aku pra kaba ong tawan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhya ka jingkit ngan penjam ya pi to shim ya kalengkor jonga pi to hikai nangaru nanganga ubalului bat ubaret hakadonot pin sham ka jingjat hati mensim jo pi naba kalengkor jonga kalong ka bajam bat ka jingkit jonga kalong ka bastingkai ka jimut hang ni piki hukum hak tu ki por ki jong Moses ki dan kumban rius pa tam ki hukum kamre ka besuk ban buat ikini ki hukum tengi aingo yo blay lembau Jesus Christ lawan sang ni ka pertai ban pelat ini umde boong bang lalat lagi ni ki hukum rengal ong pi tang ko nambah ka jingai ai ka jong blay ka pelak yang ba dia pi banginum le pop show omde bangila ban buat ya kini rius pa teli ki hukum hadin bakini ki hukum hakapor ke balawan Jisu kini ki Farisi bat ki Sadusi habaki sensyal habaki peniat ki paiba ka kapor ki peniat da kini ki hukum bolong kini ki hukum ki latek merau ya ki jai beriu jiu ki ki por ki mamanswa ki Farisi bat ki Sadusi bat ki beriu ki por ki jenjar bha na kini ki hukum bala record hakani ka siti ka jong Paul skinong room ki jiu bat ki hukum le ki paitan to long bagini ki jiu ki ong men om tu yo pai ba ong men om tu andre la dia pat ki tu men om peniap ki di makihi ki bayet daw kam tam yu Jisu ban peniap kini ki hukum ke balai se laban ong mo kate tangi ki wei pat henrei ya kita ki nong snal ki nong peniap kamte mungi makan ka perthai ka bakum kita ki ski ki bamenta mo ki dan ki an ki ba ka sarkar ka wanra sarkar ke pas haki parlimen ki jongki hendai kini ki an kim trikam mui ki he ki han kim trikam ya kita ki beri ki badan ka bor kim trikam ya kita ki beri ki bala ki badan ka spa ka phom hendai ki trikam tangino ki trikam tangi ki baduk ki besuk ki trikam tangi kita ki bam donbor ki bam donbor dena kita kadau ong baga hukum kita ki por kalong ka ba ethan dena kita kadau lembau Jesus Christ sama rai kita jingai ai hapdeng jonga bat hapdeng jongpi bat kani ka jingai ai kalong kani ka bawan no blai ka ban shimno yegi pop ki jongi bat ka ba ai ya ka hok hapdeng jongi kalong thikum ka jingai bujli mo ndai ba ong ba habawan ka por jong ka jingai bang larung ha kani ka por jong ka jingai bang le pop kulmar kamdai bang ong ba kalawan kani ka por ka Jesus Christ bang le pop kulmar niki hukum kini kimte ni kidan ki benta ki bang shim ni kini ki hukum jong ki jiu kidan ki benta ki bang pelat kum ka jingot share bat kum ta terter kidan sibun ki hukum ki jiu ki le ni ngimle rangi aingo yu blai bau jisulan kani perthai long tik kumba ushimno ya ki pop ki jonga bagi jong pi u iPad ya ka hok hani lembag jingai ai ka jong blai ushimno e kini ki pop ki jongi balu ai ya ka hok hani dena kata kata ngim im shu ha ka por jong ka hukum ka jong Moses ringi don ha ka por jong ka jingai ai ka jong blai na ka benta jonga bat na ka benta jong pi terserap sekali sakupoi sakupoi pak ka benta mula lembaga jingai ai ke jong blai nila banyalap ika gospel ke jong blai kam jiki apostol ki record kumta sabar lai pulai nang ta ka wei ka benta ka bor jong ka jingai ai ka bala ai yang ai pi kalong bangin long slur rom sipau khasan ya thoi ini bau blai ai ka bor yang ai pi ba ngin long slur kam dai ka besuk banyak turai banyak kit ya kam ka jong blai kam dai ka besuk bangin im hakani ka perthai ka babun ki beriu ki bapop ki beriu ki bamutlap ki beriu ki baklan ki beriu ki baklan sipang kle tedang ringi aingo yo blai bau ai ka bor yang ai pi banlong ki baslur aingo yo blai hakawe na ka por bangadang samla ngalet jingeseng hakawe na ki simina joga ji aseng samla
nga sungo yo blay bi ba remote dempep we nagi sekri jong tra we ket bahai ka kam ka jong blay haga district Shillong bi sa por samthia nga kan mau sai ko we kan tin ka bi ong khon samla ki badan ka ni ka jeseng long slur ban ong habla pensyoy pi ladam day na ka jingai ka jong blay nginomla ban long slur ban ong ya kanu ka bala pensyoy na ka banta jong a jong pi samla ki badan ka ni ka jeseng pidan hadaka pidan selhet long slur da ka jingai ka jong blay unai ka bor pi long slur ba pila ban ong ya kanu ka ba pensyoy ya pi ngi magini kisngi banta ki ba influence ha mungil ekran di media lesi jesang samla haga tika youth conference kalau ada pila ekran ya social media kani ke social media kalau abad influence ki babon ki kun samla haga ni kisngi ki bamentang kamtam ki fan mo kalau ki fan ki ki beri le ki ba haga social media ki le ki kam ki balong kenjelen nang tak ki keren ki tien ki balong timsi ki tien ki bam sutnat ban keren henry pan ngalengo par kidan ki beri ki ba sutnat yaki mo kilong kum ki fan yaki ki like yaki ki comments bhai ki bat kum ta ter kini ki beri ki influence bha yaki jingmot ki jing perkhat jong ki khana samla hagini kisni ki ba menta dela ta kadang along yapi kum ki khol samla pi dan duai u blai ba phin long slur lemba ka jingai ka jong blai na ka benta jong phi phin long slur ya ka banong ba phin numle ya kanu ka basneo nalong yapi ka balang ka roy omde ka jing start na ka di ka jing la jongno ka ministry jong ka balang ka jong blai hari kasi ka roy omde da ka jing la jongno hari da ka jing ai ka jong blai ka ai bor ya kinong tray ya kinong yakit iki pastor ka balang ka jongi ban sedang ka balang mo ban peniai lenti ka balang ba ka balang ngai blai la kerku ngilai roy ha ka jing bunpat nantar pipet rubah ka jing tray ka kam ka jong blai anong pi kon samla WhatsApp ting ban yakit ban ya ba ka kam ka jong blai pi ki rang ba ki badan ka ni ka jeseng kilong kemi kilong kapa mo pi long slur banyakit ya kam ka jong blai dan sibuan ki beriu kiba kentat banyakit ya kam ka jong blai dan sibuan ki beriu mo ki haba beriu la khat iki sya ka jing penemai layap ha bani tenrang banyakit ya kam ka jong blai ki kan randir balai namar kim dan ka jing slur kidan ka jing artatin na ka benta ka jing ka jong ki wala kilak ka bemut dan kapur ki ong ni yong ikelan biang dan kapur ki ong yo yong i phaidin dan kapur ka bagi ong let's say ka pertai ka yo yang ni bat kum ta ter dan sibun ki kun samla ki banga juyo banyakran hadin ke jeket ki jeba ka kam ka jong blai danga kali pi bali pim sim ke jing khawai try ki ong i padep jing pen baptis ngom kum no player kit player wai choir player wai music ministry bat kum ta ter mo pim sim ki jing baptis bali fitien kimla ban ai ka juba mo teng ka wan ka mesim jo ke jing artatien haga jing ka jongki yung ikelon kum gisamla yung ikelon mo kum ta ter ringan ong ipi baga ni ka jingai ka jong blai kan penslor ipi bepila banyak tray banyak kit ya ka kam ka jong blai mo teng pisngau kum ubri ubamlong teng hagi meeting ki bangesyong ngamdan kentien ban ai jingmot ngamdan kentien mo ban kran ban mo ban ajing mot kumno ban organize ki jeseng kumno ban yatre ka kam ka jong blai hele ki dan sibuan pat ki brio mo ki bala ban tray jar kim kren ha meeting re ki tray pat yala ka jong ka kam na kamau skin we ni ki parabangit samla ba kam komik wang mentang im kwa ki hamti damti mo ngi kwa mentai ki dikhiu ki ban ban tray mo pi ju asnga batu potri hamti damti sat on the wall pipe hamti damti ulong kumno he tangga khle urit kikti urit kikejat baik ya he tangga khle rit kikti rit kikejat ke bang kwa banoi phi haga jetre ka kam ka jongbleng ndak de chan ba kwa ki hamti damti ki ba he khle ni kwa ya ki bre ki ba tray smart mo ki ba ya smart ban ya tray ya ka kam ka jongbleng haba phi it yo bleng ba ka jingai ka jongbleng unai bor ya phi ba phin roi kar hai ban ya tray ya ka kam ka jong ubleng tenang tang kwa yegi katok an kali bentang bang tren habede ba kani jingai ai mo
kapop abang kata kebentar kapop kamdan borsyu ipi kapop kamdan borsyu halor jongpi mohadin pilai ti yo show try pila kala kamumut pila pendap ikajing penbaptis piai ikani galanting along ipi kapop kamdan borsyu halor jongpi pi kam kanti ya kajing penem ka jong try mo esgindan ki brio ki ban keren ben ipi kidan ki breu ki ban kedau ki pop ki jong pi ki berem kidan ki breu ki ban kedau ya ki jing bakla ki por jong pi ki baman swap kom ta ter hanre lembaga ni ki jingai ke jong blai long ba ka pop kam dan bor shu halor jong pi dan sibun ki breu hadin balakla ke bemut hadin balamat yo try hadin bala pendap ki jing baptis ki sia kom badang pop mo ngai mo yo blai ki long pa ki jongi haba ki hikai ya ki jing duai ki hikai ki jing duai akan mabak meras sisi ong kata apa pi duai baju ong map iki pop kilet ki jongi beri badang duai kum tahu dan kam ya ke jingkela ka bumut habang ila kala ka bumut habang ila mat ya utrai kani ka pop kam dan borsyu bersensyar halor ka jing ka jonga halor ka jing ka jong pi ka pop kam dan borsyu haba sultu ba ka pop ka dak sensyar ka jing ka jong pi pi sultu kani ka pop kadang don ha kajing kajang pipi dan kam ya kaban kela ka bemut habu bisu tu try la pen ya pi da kajing ai kajang ble la pen ya pi try la pelai ya pi try la ibon la kam tajong pi ngong ka pop kam dan borsyu halor kajing kajang pi piai da kajing piai da kajing slur ban syakri try ban ngek bu try la kajing job hadu kajing ka babam jukut kajang pi tang ka we galong si ke jong Petrus ke baningkong ke basan ke bandri kolong ngidan kam ban ya ha ke jing ngaurit kata ka digawe ke badan kam ha yana ba dia pi ki breu ki banget haba yo e ka ni ke jing ai ke jong blai ngidan kam ban ya ha ke jing ngaurit kidan sibun ki breu ki jong blai ku mengalakran menda dau blai ula ai ka bor na ke benta jong ki kidan ka gift ban yalap kidan ka gift ban yathul lupa kidan ka jing ai banduai ki bapang andai ha bakut ka jing ke jong ki suut jong ke jing sarang urung ha ka jing ke jong ki anong ye pi kani ka por jong ka jing ai ka bau bleu dang ai nga ba di pi pediang ye ka bat pendan kam ye ka namar city ka jong pol skinong koren kalanong ka ba kasan ba ka dekhot ka ba shipau tin ka jong bleu ko pendan kam hok ye ka bapila ban san ha ka jinglong ka baken jam sim koren ka baningkong kha san sipau long bay ka ni ka jinga e pendal kam hok ya ka bapila ban san ha ka jinglong ka baken jam sim long ipi da pikla ka bamut amde balasai lasai la tip noi ka ktin ka jong blai balasai lasai pilong nong duai balasai lasai pilong nong yalap kam dei kumta pidon kam ban ya ka jinga lenti ka jong pi pin san mau pin san haga jinglong ban haga jing ka bakan jaman sim pin san haga jing tip ka jong try pin san haga jing tray haga jing kit ya ka kam ka jong blai bat kumta ter to ai ba kani ka benta ka bangilyo ban kran ha kani ka por ka ba menta na kani ka tin ka jong blai kan yarap yanga kan yarap yang iwe pe iwe bangila ban syakri yau try hadu kabakut kajing kajongi ba kabadan kam kalong bangila ban check ban pet yalade ban pendem hagi jing duai ba kalong kajing kerku na kamtaki wai pat bat kham tam ya kabangyo ya kani kajing kerku kajong try ido ayo bre na makani kajing ay nang climb mungin dai ban snow tlat bangin so swai haga jing kajongi henry bangila ban ya syafrang ban syakri ya utrai ngasungu yo blai ka jirai syamsim ka baaspa khatway ngampa ban wai ngamnai ngasur rengasuk rengasno kordor ya ki kentin ki bawno roi syamsim ubu ha ka ni jirai syamsim wong kumno da ka jingai ka jong blai ngan trai ngan ap bangan duai hadu banda jin kapor bangan lek shautrai mut ke ha ka ji trai ka ji ket ya ka kam ka jong blai ngan trai ngan duai
hado banda poi kata kepor kabau ngan lek sya utrai nang tala on daga jingai ayo baman ngan umping daga jingai au blai ngan trai klam thai hagat mangan rai ngan yaro kumunong job ngan yang benta ka basan ngan pa ban puli terter daga jingai ayo blai ki por khusrai ngan pek tang hau jisu utrai jonga yanga ubai ki por khusrai anong ipi dan Gibril ke banga itnat bahai ke jingem ba ke jinglong ke jongki nda ki ladu ki ba ki ba thon hot ngi yam ngi sausi ngi thang hele ngi ango pat yu blai la ba ka di jingai ke jong blai kepentingan ya ki ba ngilong jiasan pentingan ba kum ta ter mo ngai ngo ka balang ka banga dan ka dan ko ga long yen ka bala do yu pa kami ka ba ket bahai ka kam ka jong blai ki khun ki be ket bahai ka kam ka jong blai hadin bau kpa ula khlat no Shita Yoshua ngingan amut bagi tagi kami bagi tagi khun ki manja sanction ma bakadang gajing circle haka balang ka jongi ka bangidon henry pat hadin Shita Yow kajing khlat kpa jongi kini ki kami kini ki khun ki wan haka balang bani tray bani arwai hapo ka team music ministry ka bangidon letang ka wegong ani ngogumta naman nga sutu baka ta jingai ay ka jong blay ka bakiyo ka jingem ka jungi kepentingan ya ka mensim ka jungi hari dan sibuan pat ki para banget dia sang bro si snam room let show ar snam room jupa dia sang show teng ki jingai no na ublay dan ka por teng yongi ya let dia sang padap snam pipa ki dan ki baong kumta padap snam imai mo ai baka ni jingai ay ka jong blay kan pentingan ya pi kan pentingan nga wad ki por jong ka jing kuslai u bleyo ban kerku kendiat igini ki bentang ki banglayo ban hikai na kani ketin ka jong blai u bleng kerku yang ba de pi menang laklat introduce na dia dai ka kerten ka jong ai di ba aman balang khan mo nga ba aman balang khan dai ti ba poisong kha po di rala ti kani ka ju ka kerten manga ba iman balang khan ti ngasa po nongse kabalang kade kalau mau ba nongse te duai yo bleyo ban kerku ya keto ka balang ka bangadal hang to mening layo banyak keren kendiat di barilang kabalang ka jungi kade kabalang ka bala khamhe kendiat kade kabalang ka ba kham smart ha ban lek sang si mission pir ba kom ta ter ban le biset te duai yo blay la dorong ka mon ka jong blay ngala ong i khon samlang ong sisin ka sing in sapoy Bangladesh te ki ong tong i se pen kre te barilang yo kandang ka celebration tenget mongi saya keren ya kata ngilaban penpoi ikun samla ki jongi banwan sekri lang bat pi ki prabanget hang ni hapo Bangladesh ngadan sanut ki kun ti lok jonga di nakti po nongse ngeket ya kami ka jong blai hapo nongse nget bo blai oban kerku na ka benta ka buram ka jong blai amen.